Kajingki ka thmaba baar hagas nam kat kendai spa lai bu kendai kelawan ra ki jinggelah gari India ugandhi ulami pat agarensan jong kasan perthai jong kari ha kene ka thma om kum ha ka banengkong ugandhi shem terwa jingyarap syu ya ka sarkar bilan kajing perkat jong uru kelanang kelana kapor sya kapor menta usngau ba ka thma kalong ka basniu bat ka ka babha kan nemi naka uong ru balada unong shun uwan ude banyale ya da kabor mensim klem dak takti lane da kata kap non violence katma kelanang pur stat ke India ru kaladan ha ka jingsir namar ka jingtur jong kinong Japan ha kapor ka bakum kane kaladan ke jing perkhat jong ki babon kinong yalam hapo kari India ki jong Subhash Chandra Bose ba udai ban shim ka kabu ba ka sarkar bilan kadan haka kem Henry ukandhi ula persya ba ula ong ngimwat jinglai lut na ka jingjulor jong ka bilan hakane kapor ubabat ya ka kam menteri rangba ha bilan udai Winston Churchill ukla ka wat jong ka thma ba baar ubala walam ya ka jingjob jong ka bilan ulong ubri uba ba uba persya ya ka jingdawa lai lut jong kinong India jus ngotenat ya ugandhi bat ula kren ben ya shisien da ka bakhwat ya pukil lembat lembiang wat lakat ta iting ya ka bor ka ba ugandhi pat udan kumta hakmat jong ka jingma jong ka thma ban se ban pha sha India ya unong mi khmat jong usar Stafford Crib ban wat ya kilat klenti ban penhun ya ka jingdawa jong kinong India ha ka jingwan jong usar Stafford Crib usyam ya ka India ka badana pedeng ki kenhun ki bapher bat ki jingdawa ki bapher ka seng kongres ka dawa ya ka jinglong ka we jong gari India ka ban kenthop lang ru ya ka Pakistan menta Henry ka seng muslim pat hapo ka jingyalam Muhammad Ali Jana ka dawa ya ka ri light luit na ka banta ki muslim bat kisem ru ki don la ki jong ki jingdawa ba kerpang jong ki ha pedeng kini ke jingdawa ba pher ula syam ba omla ban le ai ru ke jingbomla ban le ai usa Stafford Crib kala pen perkhat ya ugandhi kala syat ake jingmut jong ba kalat kalong satang lada ki pharang hi kin mi no na India bat ai ba kinong India para maki kin ya pen baik ya kalawai jong kari kane ke jing perkhat kala bat berkala ketik ya ugandhi kumta ulabu akhmat kaseng kongres ya ke jing terwa badai bandawa baki pareng kide ban mi no na India kaseng kongres ru kala kubur ya kane ke jing terwa haka rai jongka haka pratarik jong unailar ka kendai spa sapuar tang subna ya kane karai upai ba jongkari India ulaki bar ulaki biang Henry na kane ke jing ya ke kala penlong pat ya Ugandhi ban syakam bat ya ki wei kinong yalam bat labu ya aga khan pelis hapona lembat ka kastor bai kabalong kalok ka jong ka jingkam ya ugandhi bat ya ki weipat kinong yalam kalanang penki syu ya upai ba kari lami ki jing plumar na kabanta ki babon kari India upai ba uyale ban pensange ya ka jing traikam ka sarkar da ka ba pensniu ya ki landrel ki signal electric bat ki jingthang ya ki ying ki sam na ka benta kini ki jingle klumar baro ka sarkar kala teipop ha ugandhi ula snusi jor ya kene ka jingsha teipam namar syam lahi kai ne penshit ya upat ba banle klumar kumta ha ka jingshi sha ula yele borbor ban hikai ban penlong i upat ba banlong ki pat ba ki ba jai ban yele da ka mensiam ka ba jai nalor kene ga jingsha keno ukandhi ula de bandi ban mat saka wepat ka khuri ka bakham thang shu aga jing ha ka ba uparlop ubalong uskritri jong ubakerteng Mahadef Desai ula syakem no bat une ulong ubala bot ya ukandhi akti ya kejan bat ula ya lakum ukhun ula syakem bat lasat lang ya ha ka ju ka kun une hadin riusngi jong ka jingsha kem jong ula klat no kendit hagane ka patak ka jing klat no jong unong trei bahok kalong ka jing du no bar ka jing snosi bakrau ya ugandhi la thang ya Mahadef Desai ha plau jong ka kut hi man ka step ugandhi ulek bu sentiu ha ka jaka bala thang ya
Man ba ukan di ulet bu ya usentiu ha ulum jing thang ula pha pat ya ki wei ki parlok banang irwai ya ke jing rwai nyam ka ba kerteng when I survey the wondrous grass bat kane ke de jing rwai ka ba kren shapang kata ke jing len lade u doktor H lengdo ula bu ya ke jing rwai ha ka tin kasti aba perkat ya ga ding pna ha ka ba yap usem ka beneng laspa nga khen kendau thala ngayu right la jing sngomeng wat ai ablai ngan sngo sarong latang ha ka jing yap utrai jing pa perthai yanga barong hasnam jong u jing kenyangan ai lada perthai lut jonga ka dei tang jing ai ngu baret kan lang jing it phla bamayan blai dawa jing em jonga baro kane kade ke jing rwai ka ba ukan di ularwai na ka benta u mahadaf desai haga jing yadai berkata ke jing sha kena ukan di ula tho bun sin sha viceroy kumju sha ulin lit gau ban persya ya ke jing kena ya u henry syam yo ke jubab ke ba penhun haba syam snau hun satya ya ke jubab u viceroy ula penchita milade da ke ba sha jing et arpway sngi ha ke ba ula sedang na du ke shipau tarik rempang kat kendai spa sa pulai ka jing snau si na ka jing sha kena u viceroy bat naga jingklan no umahadaf desai uparlok jong u kampat da jabha lawan pat sa ka wei ka jingja ka bakham sno si ya u habau dang dan hakata ka jing shakte shakhum ka coastal bay kala kempang ha uno pra ka kandai spa sa phulai batang arpo altrik urempang jong ka snam ka babon kalok ka jong u kala khlat no hakikti jong ulok jong ka hi uganthi kane kala penkut ya ka jing em bayai ne jongki kabakila em lang babon ki rai e rai dam ka bat kading kabalani adu andriu pa altli kisnem slam hadin kane ugandhiru yalade ulayo pang malaria ha kane ka patok hi ka sorka namal bakatieng yo ba mauru unyap apo ka kun kala pelaj no ya u kan riu tarik ujemang kat kendai spa sau pusau ugandhi ula persyang pat banwanra ya ka jing snutu jingmut apedeng ka sengkong kras pat ka sorkar ula tho sha uchal chils henry syam patiau satya ula persyang ru banwanra ya ke jing snutu jingmut apdeng ka kongres bat ki muslim henry syam lala satya de parlo kine kilong ki jingmat ki jong ukandhi ya ki jing e age jing em ha ka ba kom unong yalam u yasham na ka benta ban yalam yo upa jongri india sha ke jing lai lut khublai shibon